This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Kawai kalong Kmie kalau tip kerteng kum kong Mildred Kyrwoh kalau Pak Mudui dak Jngem su chairman ke Meghalaya Human Rights Commission bat kumju SP ke East Coast Hills District nomor ke Jngem sau juru khun jongka hak por beli shawi u no Sohra police station hak no phai sngi Leit trek unai tung arjapsan hak Mudui ke nyau trek unai tung arjapsan ketai kalong Kmie kalong bah hak Leit trek unai tung arjapsan klai jingtep bagi Pulit na Sohra police station ki wat u khun jongka u ketwen Kyrwoh karkhnai Snem kerta kumta kum ke Kmie kalai lam u police station hak por knai be step bakal kendet ban lab u ke Jngem sau ke bojur hak por bakal isau u hak por no phai sngi kumta kalai lam pha sumari u Sohra CHC berkamadian la penggerak civil hospital Shillong balaong ban pelaj u ke nyau trek unai tung arjapsan hak Mudui ke Kmie kalong kalau dau khun jongka ule kinu ki kamrunar ki berengkam jing bistom ru ki Pulit ki rengkam ban buat i kendon an ke jing bistom police station bat pelaj padi u ke juk sngi ke peni ba ki Pulit kim sut nyau ke hok long briu man briu jungu bakta padi ke koi ke khia akamat ke phat bat jing mut perkhat la ong ke Kmie ke bakadau bakani jing tho ke dai ke MHRC bakumju ke Mudui ki Pulit Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka Jngem bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya